Uai uta Charnel Singh Bhindran wale ya uba ka sarkar ka wat bat ka lekhanra ha ka chaka ba udon parlok ngai khoble ye phi bat nga preng subhai phi baro sha kane ka YouTube channel chunga ka video mtasngi ngawon ra ya ka story bla chia shisha shaphang ka Indira Gandhi bat ha kanu karkom kla sha penyam bat mano bla penyap ya ka parlok hoit ka de ka chia ka bla chia la slam pha bat ngangai phi baro phila tip bha bat phila bana bha shaphang ka Indira Gandhi hanre hagane ka video matak sngi ngan pengkamau biang ya phi lengba gane ka channel te haswa banstang sngo bha like ya gane ka video namar ka ching like chong phi bat ka ching subscribe chong phi ya gane ka channel kalong ka ching karsan bat ka ching ai masiam chong phi yanga bangan nang penmi shosho ya kum gane ka story ka badai ka education video bat ka story ru ka dei ka bala chia shisha parlok ya ke Indira Gandhi lakha haka khat khandai tarik November jong usnam khat khandai spa khan nyo haka district Prayagraj jong ka state Uttar Pradesh ukpa jong ka udai Jawaharlal Nehru ubodai prime minister ban kong do jong kari India haden bala yo lai luoj nakti ki phareng ka keme jong ka pat ka dei ka Kamala Nehru ka kerteng pura jong ka Indira Gandhi kadai ka Indira Priyadarshini Gandhi balai kala ai chaj saka Gandhi dei namar ba kala i tho shongkurim bat Firoz Gandhi Firoz Gandhi ru dei naka chaj Gandhi hanrei udei naka chaj Khandi te balai pat ula chenno saka chaj Gandhi Firoz ula chenno yaka chaj jong naka Khandi saka Khandi dei namar ba ula buram pelat ya Mahatma Gandhi bat kalong ru kum ka chingken mau ya Mahatma Gandhi ubadai unong ikun lai luoj jong kari India ha ka joka poro udai ru ubalai trei lang namata ka Indian freedom fighter bat ula ya de jemut baru bat ki Gandhi te kum ta ula pangkelano ya ka cha jong na Khandi sha Gandhi da kamon subha jong hi bat udai ru umumba jong ka Indian National Congress INC ka Indira Gandhi bat Firoz Gandhi kala idon arngur ki khon senrang Rajiv Gandhi bat Sanjay Gandhi ka Indira Gandhi kadai ka Gandhi ka ban kong do ha kari India banlong prime minister nakaliang ki Gandhi ka long prime minister nado usnam khakhnai spa nreu pu nreu hado usnam khakhnai spa henyau pu henyau haden kata kala khlam tengno kaching long prime minister ka jongka bat sachi sen biang kala yo bat biang ya ka kedan prime minister ha usnam khakhnai spa prapheu hado bala sha penyap no ya ka ha usnam khakhnai spa prapusau ka Indira Gandhi ha ka por jongka maka kala tresi tompha banwanra ya kaching kala ha ka sensar paiba hanrei ka cingyale jongka persya ya kireu teng bat kecing ki paiba kala wanra ru ya kecing kulmar ha kari ka Indira Gandhi kala ya bat ya kecing long prime minister ka jongka naka parti Indian National Congress INC hado khasan snem bat laispa san pusngi kala ya bat kala long ka baar ha kecing ya bat slem kum ka prime minister haden ukpa jongka Henry Kissinger ubadai na Amerika ula sin kerteng ya ka kum ka Iron Lady namar ba kadai ka kanthei ka bataf ha hado kata-kata ha ka kam politics te ha upnai chun jong usnam khakhnai spa prapusau ka Indira Gandhi kala hukum ya ki sipai benle ya ka chikhanra ka bala ai kerteng ka Operation Blue Star benle khra ha Golden Temple ka badai ka temple ka ba khrau bha jong ka niam sikh ka badon ha Amritsar jong ka state Punjab kalong ban khanra persya ya Charnel Singh Bhindran wale bat ki reu teng sikh ki bala shong re to ha kata ka temple kacing ponokam daki sipai hapok kacaka ka bakhoi jong ka niam sikh kala pen bitar chur bha ya ki pejba sikh ha India bat ha sabar kari kacing pencilor ya ka Golden Temple kala long kum kata kacing yaro ha ka niam jong ki sikh bat kane kala thau ya kacing bom hun ka bakrau bha hapok kari India baro kawe ha ka to ka por uai uta Charnel Singh Bhindran wale
ya uba ka sarkar ka wat bat ka lekhanra ha ka chaka ba udon Ucharnel Singh Bhinran wale udai unong ilam niam sik bat unong kren pejba uba mi syakmat ha kapor ka bacur bha ka cingjai lai luoj chong kisik ha puncam Ucharnel Singh Bhinran wale ulalong ru unong yalam chong ka dam dami taksal ka badai ka chaka polin niam sik ka bala pau bha ha puncap Ubhinran wale ula pau nam bha ha puncap ula pensur ya ka cingyale ban pengkala ya ka puncap sya ka celah chong kisik da ka cingai khi ka bala tip kum ka Anandpur Sahib resolution ka bala dawa ban jo bor sensar klem ka sarkar pedeng ki pej basik baro kila burom bhai u bat ki khen yu kum unong yalam uba khrau bha chong ki hanre ka sarkar pedeng bat ki wei pat ki khen yu ba udai u reu la no namar ba la keno ba udon benta haki kam pentriam kam penyak breu bat cingkulmar ha puncam kumta haus nem khaknai spa prapusau ka cingi khi ha puncap kala keu bha bat Ubhinran waleru ula lechong kerpang no yalade hapo ka akal tak kabudon hapo chong ka Golden Temple ha Amritsar ka sarkar India hapo ka cingelam chong ka Indira Gandhi kala khen ba kane kade ka ching pensong nong suan hapo ka chaka mane ble la ong ru ba Ubhinran wale ula penyat yaki kam pentriam chong u na kane ka chaka te kumta kata ka ching hanra bala tip kum ka operation Blue Star kala le nato ka shitarik hado pratrik chong upanai chun khat khnai spa prapusau daki sipai India lengba ka ching ai hukum ka Indira Gandhi ban penduk pendam no ya Ubhinran wale bat ki reu teng sik kibala syong hapo Golden Temple kumta hakta ka ching hanra daki pheu ngut kibreu kibakan thup ru yaki pejba kila khlat no Ubhinran wale ru ula yap no hakta ka ching chia hanre hado mata ka sarkar India kam syam la pembenasai la uyap ha ka ching yakan at ne la sya penyam te kumta ki pejba sik baro ha puncap bat sabar ki khen ya Ubhinran wale kum ubalayap hakur kum kabukhoy ubayale ban kersan ya ka hok jong ka niam sik hanre nakaliang ka sarkar India bat ki wei pat ki khen yu ba udei u reu la no ubala penkulmar ya kari kumta haden ka ching yap chong Ubhinran wale ka operation Blue Star kala long ka dau ba chong ka ching bom hun hapreng ka sarkar India bat ki sik bar kala wara ru ya ka ching penyap ya ke Indira Gandhi haden katu kani benai te kumta hau benai Oktober life way tarik khat khandai spa prapusau hakarta bakladon hanreu pun reu snem karta chongka ka Indira Gandhi kala sya stet yap no hala ka chongka yang sa ka chongka hi han number 1 ha Safdarjung Road ha New Delhi kata ka chingchia kala chia ha ka por kumba khandai bache arpho minute man step kat ba ka Indira Gandhi kadang lech banya kando ya Peter Ustinov ubade unong thakot bat u aktor na Britain kala sya set yap haki arngut ki bade ki nong apahara chongkahi ki bade ki reusik uta udai Ubin Singh bat Usatwan Singh Ubin Singh ula siat yaka daka revolver arsen bat Usatwan Singh pat ula siat yaka daka stankan hado arp arsen ka Indira Gandhi kala mensaucur ha kata kepor balapang kidno yaka marmar sya AIIMS hospital hanrei kala klatno haden katu kani kentah kacing klat congka kala pekendit bat kala pensocier yakari India barok away te haden kata kacing pinyap yaki Indira Gandhi ya Ubin Singh la sya se yap mardor da kisipai bat layap no haden ketu keni kentah hanre ya Usatwan Singh pat la sya kem no bat la sya pengat no ya u ha ka an haden kata la yo kemru ya uke har Singh ubadai ubal adon metalang ha kacing pinyap yaki Indira Gandhi te haden kacing besar benya ya Usatwan Singh bat ya uke har Singh la pengat banyap da ka ba supasi yaki kumta ha ka hendreo tarik Januari kharkhandai spa prapu khandai yaki la pasi penyap no hati harjel madon ha Delhi
te haden kacing syak penyap ya ka Indra kan hi ka India kelak sakhi ya kacing penyap beliau ke bacur bha persya ya kisik man la kasengi la sakhi ya kacing yam kacing syak thang yeng cing syak pencelor ya ki yeng mane jong kisik bat kacing penyap ba ya kisik kham tam ha Delhi ki pejba ki bala sapteng bat penbitar kila sim da ka benta ban pencelor ya kisik laong ba palat lai hacar ngut kisik kila khlat no ha kata kacing cia kacing penyap ya ka Indra kan hi kadai ka wei na ki cing cia bas ngosi bha ha ka history jong ke India kala wan ra ru ya kacing ya khlat ha ka imlang salang bat kala pen kelaru ya ka rukom sensar khadar jong kari haden kata urajif kan hi ukhon jangka ul along prime minister kari India haden kacing yap no ka keme jong u kanai kacing cia kala along kadak ban pen kemau yang ngi baro ba kacing ya tengku ha kaniam bat ka san perthei kala ban wara ya kacing ciluar ka ba krau bha lada empengor kumta kacing yap jong ke Indra kan hi kadai kacing kendit ba krau jong ka sensar pajba bat kacing yasno renti hapdeng ki reuniam ka san perthei bat ka hok long breu man breu te parok kane ka story ru kala kut no hang ne hi next video ngan mera sa ka story jong urajif kan hi ukhon jong ke Indra kan hi te ngangai phi baro phila sotonat bha bat phila yo chimut bha saphang kane ka story bangal ora hapi bat wat klet ban share like bat subscribe ya kane ka channel jonga khoblei sibon